good news TV kapag yang sobhay pi siya nga Bible study. Kapag juyo, pagayay kapag julong kay kyrkhu, nakamanta jong pilang paro, kapag juyin, banpet ya ka. Pagapag yang sobha, nakamansir, jong kay sobo at ikong ay ublay. Pagaduway lo, kung mapila jumat, yung kyrkhu, di ba nga Bible study, pinmat lo, hanggang nga po. Habang alabo kay jingduwai, manong ko tuway kay kabamedon ban hikay, ningkom yang nga bat ilang hanggang nga po. Ada ka Bible study, ka subject ka blay ukwa ban hikay, yang nga bat ipi, kalong siya pang Jingngeit, dali kata ka bagi ang ka-free. Ka Jingngeit kalong kata ka Bynta ka bakong samet, haway ubagay, lani ka bagay. Ka Jingngeit kalong kata ka bakong sang nakabanta ka Jingngeit Kristan ka Jingim ka Jinglong na Mariana badyapi ong boy long tho lapenin na ka Jingngeit larang ngin persyang man batay tangha ko ka statement de singila manong maka Jingngeit pat ka jongi kum ki Kristan ka khamya pher Marbaga Jingngeit ke jonga bejopo, kamdei kata ka Jingngeit ke bamatla. Habangin pai na kakatin ke joblay. Habaka batay yang nga malipi sa pangka Jingngeit ka ongkum ni. Narangin dia puli lang na kakatin ke joblay. Nakasithi siya ke Hebrew, kalunang ka bakarbay, kadakot, ka bagingkong. Tugin dia puli lang ya kakatin ke joblay. Ti ka Jingngeit kalong kata ka Jesus kan ya ki ki bagi kerman kata ka jingtenjo ya kita ki ki bomyoi ka Jingngeit kalong kata ka Jesus kan ya ki ya ka bagi kerman pat ngin siapet ya kata kat bagi nang ngam jilio na ka Bynta na ka kitin ka joblay kamat ka baningkong ka bangi kwa ngin pet ting man ka por haga ka Bible study kalong sa phang kanong rim jong ka Jingngeit komong on ka basdang baga Jingngeit ka jong ikom ki Kristan kamdi kata ka Jingngeit ka baki ong ka balong ka mamatla lani kata ka blind faith hadi ka Jingngeit ka badon haka ya kanong rim marhabangin pai na kaktin ka jong oblay ka badingkong ngin siyam ba oblay hi ulong mau utaw nong rim larangin pai na kaktin ka jong oblay naka gospel kat kumuyonis kalnang kabakat saw kadikot ka baningkong tungin niya puli lang ya kaktin ka jong oblay u Jisu ang wat ki kuslay naka doon wat jong pi to nget pi haw blay to nget hangaro hang niya u Jisu open scam wa oblay ulong nong rim jong kata ka Jingngeit matsusyo habangin pai nakakatin ka jong blay. Nakasithi siya ki Hebrew. Klanong kabakat ar. Kadakot kabaar. Kakatin ka jong blay ka ang kumni. Nakabakmi siya u Jisu. Unong pelong. Bat unong penjanay. Ya ka Jingngeit jongi. Namarakat kata ka jingkiman. Ya ka balabu akmat jong mo. Ula siya ya ka ding pena. Uda iben ya ka jinglaran. Bat ula syong. Hakakti kamon kaket ublay. Dakabakmi siya u Jisu unong pelong pat unong benjanay ya kata ka Jingngeit. Haka Bible English yung the author and finisher of our faith. Kabuat ulong u Jisu ubo penwandur, ubo pelong, pat ulong ru bau ubo pendep ya kata ka Jingngeit kajonga bajongpe. Pat day hang ni bangi saong baka Jingngeit kajongi kum ki Kristan kalong haublay balada kata ka Jingngeit kamlong haublay kata ka Jingngeit kala banong ka Jingngeit ka bandu no lani ka biki ong hakaktin paring perishable ka baarpat ka nongrim jong ka Jingngeit ka di ka ktin ka jong oblay ulong mau utaw nongrim bat ka ktin ka jong uro kayeng kum kata ka nongrim nakamta kata ka Jingngeit kabamanga bat mapi ngiong bangingit
larangin pai na kaktin ke jong blai na ka shithi shiki Hebrew klanong ka bashipho ka dekhot ka bakhat nyo tungin ye puli lang ye kaktin ke jong blai hang ne ka por ka shithi shiki Hebrew klanong ka bashipho ka dekhot ka bakhat nyo kong kumta ti kata ka Jingngeit ka ja na ka basngo bat kata ka basngo na kaktin u blai gen hang ni kaktin ke jong blai ka pinskem baka nongrim ka jonga ba jong phi kalong hau blai bat ha kaktin ka jong bat dei ka ni ka Bynta ka ba kongsan ba u Jisu usong el jong kisenran ha shwa bu un kiu shabneng bakin daya lam ya ka gospel laringin ye puli lang na kaktin ke jong blai na ka gospel kat ko Marcos klanong ka ba khat riu ka dekhot ka ba khat san tungin ye puli lang ye kaktin ke jong blai ka gospel kat ko Marcos klanong ka ba khat riu ka dekhot ka ba khat san ka ye thu kum ni ye nga ba de phi ulo ong ru aki to let shaka perthai baro ba to ye lap ya ka gospel haki ben riu baro dei kaktin ke jong blai haka bangi puli ya ka ni puson ya ka kaban yerap kaban penskem ya kata ka Jingngeit kabadon hapo jonga ba jongphe bad habangin pai na kaktin ke jong blai na ka kitam u Joshua kalanong ka baningkong ka dekhot ka ba phra ka kitam u Joshua kalanong ka baningkong ka dekhot ka ba phra ka ongkum ne wat ai bagani ka kitab ko hukum kan ja no na ka shintur jome Henry menye perkhat ya ka sinesngi khnang ba menyo sumar ban le kad bakum ya baro bala tho aka da bakum ta men roy halakelinti bad kum ta men man bha berkata kadi ke bo blai ukwa man penkin mau ye nga ba de phe de ha bangi pulut por ban puli ye ka ktin ke jo ngi iet ban kiyo shaka ying ke jong blai bagan yo ban ya ka jing besa na ka ktin ke jong dei hang ta bagan ka Jingngeit ke jonga ba jong phiru kan nang san kan nang klan ling baki por bat kisngi ke ba manga bat maphi ngidang im hanik slap thai ka we ni ki method ke banga ken mau sa bangi yo jing hi kai kalong kata ka method ke ki on ka REAP kamot ngi puli ya ka ngi da examen ngi da wat binya ya ka bat ngi da pentrai kamru ya ka ringkan berka jingduwai read examine apply but prayer badai habangila le ya kata bakata ka Jingngeit ke jonga ba jongphi kumang ong ka bastang kanang klan bat kanang san ha ka jingem ka jonga ba jongphi kamat ka ba arpat nga kwa ngi ne pet kamot yu bat ong habangen lani what faith is ka kata ka Jingngeit ka de kata ka ba manga bat maphi ngi bo ya ka jing shanya jongi hau blai ka Jingngeit ka de kata ka ba manga bat maphi ngi bo ya kata ka jing shanya ka jongi hau blai laringin pai na ka ktin ka jong blai na ka kitab proverb kalanang ka balai ka dekat ka basan tugin ya puli lang ya ka ktin ka jong blai ayu bakadon man hikai ya nga ba de phi hagni ka por ka ktin ka jong blai na ka proverb kalanang ka balai ka dekat ka basan kadon man hikai kumni ya nga ba de phi kong to ngej how try de la ka do nut baro but what shanya halaka jong ka jing shampang to ngej how try de la ka do nut baro ka bomot ba manga bat maphi gen bulut ka ta ka jing shanya tali ka jonga ba jong phi hau blai bar kata ka jing shanya ka jong nga bat maphi hau blai ong ga ktin ka jong ka mutru bagin shanya hau hakipor baro larangi phai ka ktin jong blai na ka jingduwai sam ka long ka ban riu puar ka de khot ka ba phra ka jingduwai sam ka long ka ban riu puar ka de khot ka ba phra ka don kumni
ban hikai yanga bani phi to shanya hau hakipor baro phi ki pat ba to the no elakado no hakmat chung ublei ulong ka jakari yangi sela to shanya hau hakipor baro kamdei bingin shanya hau blei tanga ka por ka bale si ngikmen kamdei tang hakapor ka bale si manga ban pingi so baki ai bro khoi ki yat bet ya renti haka jing im ga jonga ba jong pe hare ka jing shanya ka jing yo blei ka long hakipor jo ka jing ki por jo ka jing susi hakipor ki baso no man sim hakapor ka bangis ngo baki ai baro kiladon haka jing kot lat kata ka di ka jing khot jo ka ktien ga jong blei yanga ba de phi bar ka jinget ru kamut kum o mane bagen yad bat bagen shanya haki jingkular jong ka ktien ka jong blei bagen yad bat ngin shanya haki jingkular jong ka ktien ka jong blei laringin pai na ka ktien ka jong blei na ka jingruai sam ka ba shi spa khat khandai ka jingruai sam ka ba shi spa khat khandai ka dkhat ka basau kwar ka ktien ka jong blei ka don kumni ban hikai yangi lang han ka por kumta ngan yo ka jing pai ktien yaw to bakren ben yanga na banga shanya ha ka ktien jong me na banga shanya ha ka ktien ka jong me kata ka dei ka Jingngeit hapren ki ki bapen no men sim yangi hapren ki bapen artatin yanga ba de phi hare manga bat ma phi ngi yeng skam ban yad ban shanya haki jingkular jong ka ktien ki jong blai usaitan ka perthai kira ban pin artatin yanga ba de phi re haba manga bat ma phi ngi yeng skam ban yad ban shanya haki jingkular ki jong blai dei hangta ka manga bat ma phi ngi la banong skam lari ki ong ka ktien pharing secure barka Jingngeit ro kamut bangin bu ila ka jingem hakakti ki jong blai putting our very own life into the hands of God putting our very own life into the hands of God larangin pai na ka ktien ki jong blai na ka kitab Genesis kalwang ka bakhat san ka dkhot ka ban real ka kitab Genesis kalanong ka bakhat san ka dkhot ka ban real tungi ne puri lang ya ka ktien ka jong blai bat ulanget how try bat ulan nyo ya kata ya ka ban long ka hok ya bat ulanget how try weuta hangi ka thau yo Abraham habau yo snow ka jing khot ka jong blai tip she ebenet hay habangi pai pat akaktien ka jong blai ngiyo i hang ni bo Abraham ubu ila ka jong ka jingem hakikti ka jong blai berkata ka di ka bo blai ukwa ban hikai yanga bat yapi ding ba ka Bible study mamanga bat mapi ginang ban bu ya ka jing shanya ya la ka jingem ka jongi hau blai bagin bu ila ka jingem hakikti ka jong blai wa Abraham ule ya kata balanyo yo Abraham kung way na kiriuslor chonga Jingngeit berkata ro ka di ka bo blai ukwa ya nga ba di phiru begin le kham tam hai ni gisngi ki ban em gisngi ki ba gisngi ki ba dap ki ba pen artatien ngi hateng teng bangi pen i kumbau lu o ubaka dum wan ban be ya ka jingem ga jonga ba jong pe hade manga bat ma phi pat kum ki bangen ngin bo ela ka jingem hakikti ki jong blai bat sa ka way pat ka ka ta ka Jingngeit ka di ka bangi bo no sharod ya ka jing artatin it is laying aside all doubts lani ki ong kten sa ka way pat kten pareng negativity it is laying aside all doubts or negativity berkata ka di ka bo blai ru ukhot
nga ba di pi kum ke banget bagen bu no sherut ya ki ki bapen artatien ladangi kam yaladi bangilong ki banget larangin pain nagaktien ke jong blai naga gospel kat ko Markus kalong kebesan kadukat ke balai pun rio tugin ya puli lang ya kaktien jong blai ayu bakadan man hikai ya nga ba di pi ti habau Jisu ule snow ya kata kaktin balakren ula ong hau tau rang ba sinagog wat shep tieng tang shunget wat shep tieng tang shunget ti habau Jisu ule snow ya kata kaktin balakren ula ong hau tau rang ba sinagog wat shep tieng tang shunget habang ini puli yang gini kaktin ke jong blai kaya thu ingis pang weu brio baru tahu kurteng ujairas kaktin ke jong blai kaya thu ingi ba ujairas ula wan shu Jisu ba unle ba nak menta ka khun ka jo ka bala pangjur ba unyo ban pen khia ya ka kaktin ke jong blai ru shu kle thu ingi ba Jisu ule let ringkat badu ba habor bagi poi shiteng lanti la don na yeng ke belawan ban mare banyak thu yo badong ko kenrat la biang nai penduk shu yo Jisu namar baka khun ke jome kalayap rau Jisu habulu asngo ini kentien ulong yo Jairus bu no sherut ya kita ki bapin artatien ya me tang shunget badngi i bo Jisu ulale ya kita ke kambang laringin puli ka dukhat ka basau puai bat sau puar ko ongkom ne ti habo ulabat nakakti ya kataka kena u ong haka talitha kumi ka bahabala batai kalong ko kena nga ong hapha tu yeng kumni ru kataka kena kalayeng jod bat kalayat naba kala khat arsnem kerta ti kila kindet daka jingkindet bakra bat nganget kataru di ka blai ukhot inga badipi bagian bu no sherut bat nganget ru udang ong hayanga badipi haduk mentang talitha komi bamanga bat mapiru gen yeng no na kita kijing artatien jok kijing bat bangin yad da kijingen bat nganget bau blai ula kyrkhu yang iling bane kapor ngin nang ye pechu sekiwe pat kimat ke pat ke bamdei ke Jingngeit ngilai pet ke ke badai kata ke Jingngeit ban nganget ngilai shibun ke kyrkhu ban nganget hangde ke weipat ke Bible study ngini pet se weipat ke mat ban kata kalong ke bamdei ke Jingngeit to ublei un kyrkhu ingilang dingman kapor ublei nam ta ke buram ke jo amen to ginduwai ablei bo kpa jungi hapdeng ni aingu me ko kudrat bi hit ning bagade ka Bible study melahikai yang ilang ko kudrat bi hit sepang ke Jingngeit bad ngila yo shibun ke kyrkhu ko trai malapin kan mau ngi ko kudrat bi hit sepang ke kata ke Jingngeit malapin kan mau ru ingi sepang kan nongrem ke jongka malapin kan mau ru ingi ko trai ke kata ke Jingngeit ngila yo ke jing besali bakaktin ke joma pangadwai ko kudrat bi hit bagane ka kubor na kaktin ke joma kaba me malahikai le bau mensim jumen bali mau syakri ubarit jom ko trai kan hap akadomet kebabha kan penmi igisot laipo on report do shispa sha ko trai ba khamtam ke Jingngeit ke jongi hame kan angai long ke beskem so ablai ke jingduwai margi demngi pan de kabmo kete jmo trai ba no pnem Jesus Christ amen